UMLA jangka Voice of the People Party VPP na North Chelong Constituency upa Adelbert Nongrom Olpen Pau ya kijing bom hun ha kabai dai berkejing penmi keseng ya ki kertong ikun MDC na kekat kendai jayau constituency bat nama khar pentorum kra constituency uba Adelbert ulong ro ba kum unong mi khmat usngau dai ban kren halot kenong rim ka ba udon bat umla ban chusngap namar kan sepenmi ya shibun kijing keli kamtam ha bai dai berkarai jong kijing jit ya ki kertong jangka Voice of the People Party nak pentak election MDC ke Pansalong Nokshen nak pentak ki atli ki Autonomous District Council kata ke HDC bat ke HDC haba keren ha ke chan mit jong kakat santrik jong manai wing jong taus nam arajar apusau nak kaliang jong ba Adelbert ulong ba kada ba pelong yo kum nong mikmat banlum ye kecingelang kalong halor ke jengjit jong VP ya ba strong pilar karjana banlong kum kertong napo kamau khat pentorum kra constituency bat ya ba densil renat chen hapo kajayau constituency kapa ulom ngaburom yakini kisam larang ba bat ru ba aden hanrei banjit lendit nanga UMLA kamla banlong namdon gano gejeng singa persya ya keseng bat yakini kirang ba hanrei habadai kebayong kadai banlong kebayong bat habadai kebali kadai banlong kebali ka jinglum jingelang jong ba Adelbert manin gesngi kalong ban yamir jingmut halor ke jingmi kerteng jong ba babit ba strong ba Nixon kibal terwa damo u kum nong mi khmat nak khat khandai jaya constituency bat ke jing terwa jong u kalong ke basai ba ke state elections committee kan rai bat karai kadai ka ba bhatam bat ka badai tam khanang ba kan long ke babit bat berhenti ban omya phet jingmut hanrai ulopan chai ba men ha ka pratrik ka balakot ya ke state executive committee bat kansan lami ke kerteng bana khat khanda jaya constituency dai uba densil renat chen kabalayat bej syak state elections committee klem daya chwa na u kumu MLA bat kumju ro uba strong ubala apply na jaya constituency umi kerteng penban nama khar penthor kra constituency bat kane kala penbu yaw dak jingkeli uba he bha ki pai ba nong chong jong ke constituency ki bai yaw pra kilongo bat ki kali bahkan ni kadai kam jong MLA ubala terwai ki keteng jengki bat uang syu singa bahaya brom lang mar kaliang namar ni don tak sangut ki MLA ha ka parti ka ai ba ki MLA jong ka to constituency ki ai jingmut ya brom lem la ban rap uba Adelbert ulong ru ba menta kalong udak jengkeli uba he bha bat ka jing kedit ha ka jing mi keteng jong kine ki atli ki constituency kam ya hab da ka ba uang ru ba ka jing le jong ka state executive committee kalong ka jing new ben ya u kum MLA bat ha ka pratrik balapan benaya ki kertong ula persya bat ong ba umpriang ya kene kerai ya ka jingle lendit jong state elections committee bat kumju ru ka state executive committee kumju ru ulong ba ha ka shpetrik ula pha da ka message ka executive committee lang ba ka WhatsApp group ba ha ka khat waitrik ula karpat ban om rai ai nak menta ka jayau bat ka makhar bat uong syu hanrei kim syam la ngap ki rai lendit bej nanga kum MLA bat penmenai keteng jong ki ketong na mau khar bat jayau syu ba Adelbert ul penpau ka jingdom bat ngulongo ha ka ba wong ba to ka parti kam don kam mo ya u kum MLA bat ya ki para record pani trelang nak penta ka juk ka thong da ka ba ul bu jingkeli ba ka e ka daw ba pelong ya ka VP ba kan le landit na u